ki pulit ka is kasil saringkat ka special operation team SOT haka step senya jong ka laiterik unai wieng haka por shibaje shiteng kilalej ban kem ye way dkhot ka Federation of Khasi Jaintia and Garo people na Jaïaw langsning Shillong boot pat say way na Umbir ka shnong ka bahap apo Riboy district ka jingkem jong ki pulit ikite ki arngut ki dkhot ka Federation of Khasi Jaintia and Garo people ka dei halor ka jingkno ya ka jingdon kti jong ki ban sho ya ki brieu bayat lenti haka rally balakhot plong dakate ka seng haka arpu pra tarik ubnai risau haka por ka bakilej ban kem ye kite ki arngut ki pulit kilong ki blapen kre ba namar wat ya ki kali ke bak penon kamru laka yo number plate hadien bala kem kini ki arngut ki dkhot ka FKJGP ki pulit ki lara no ya ki Sadar police station marmar ha gajiyo jingte palor kani ga jingja lala ban yo iru bakino yelam ka FKJGP KSU central body kilawan ban senram lem ya ki bahayeng hasem jong ki tai ki arngut halor kani ga jinglej ban kem de ki pulit aka step senya na kaliang u general secretary ka Shillong Jaïaw langsning u bolong ru general secretary ka seng FKJGP ba LD lingdo habai kran ling ba ka phone ba Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ula penram jori ki te ki pulit ki bayat laj na ka Shillong haba ki wan ban rong hapo Shillong po thau bat ula ong lada ja nang ni shakmat ki pulit ki hab ban shem ya ka jingkit kle Diri di ini आपके लिए बहुत आराम है भाई। नहीं हम लोग गेट में हैं, हमको पता नहीं क्या Bali bila banyak tu pihato nak kalian jom pi kumus ke trisnong pio jing tip ne me bai de bakani ke jingra jong ini pulit hi kena snong ke ba ha ba kita kita bila banyak tu kena kan kamu jing mang jong aku jelas kecil jong senang am sim dan kanu no jing tip itu kan kamu ngaya jing tip iwa ko senang man kumta hal da kalau ngupni kani ka jing shit ban ni ban ong ba ban me ya ding la let when shibit kena senang kata kada jinga jana ke kulit ni kalau ba kasapan klai ka ding ban me ya ding wat ka ban ima wa kamu tip manta impat dan kanu jing jan jing aki ka bahe dal da ki pulit ki wan kamni ban le bor ban yoro ya ka senang ma ka jing ket da ka jai ina smat pulit na ban ket ban sima jing kle na kamu no ngalam senang ate ban tip shai ni i baro da ki wan pulit nela pulit sim pentip ini i baro ai ba on sim ya jing kle da ka ja kanu bahe ei ka balaja kalaja handai pulit manta udang ko an pro udang ko an penhe kini i baro udang ko ban sim jing kle ai sim pulit jing kle agan sim so ka jing kle na kamu no ngalam senang nganam la sim control pat nanai khmat pada ki pulit di pro kamu ni mla ban phai sha ta fi aba di no ngalam mo ba shit basai baro ki thu enga bro gitu na Facebook account di bakler ko jonga ka phone ko jonga bro gitu blot iblut gitu sarkar ko ko phone jonga number phone jonga Facebook gitu bro lagi kulit ki ko ban sim ka sarkar ko ban yu kan jinda phone nga ngala da ong bangan sim jing kle bari par ki ko ban provok ne boleh ni sarkar ko ban provok boleh ko ban me gading blot boleh ni wan steng met ko ne poka stang bangas sama boleh ni haras ki bre ki jonga Lebih naras di senang ke jangan. Fikwa ayu, fikwa yang bau kun sama kari mi bang sisian. Ini kata bang amla ban pedang ai soi. Bang amla ban pedang kamu ngelam. Ini kipuar bikin niat haduk kala kelas step mentah. Kasih beji ar beji begini wan berthot penthak dam. Kani kandang
pen me ya kadin I belajar ngala de bong numun ala jang ada siapa responsibility ya gini ne akom ne kani imat kadin kan kelak kajing I jangan long besar kajing I jangan besar nakaseng kajing ni alam ya youth rally against unemployment kai belajar ne ban purbu mat hak ne kami kamyong yak bonon kami kamla simit kan bentet kan ya la di bos nong kani kete bom lak ban Langa aku belum alam tu jadi benda ngamla orang pedang. Kawating ke ima kalang ba mentah ke sarkar ba pulit ke perbuk lah di kamla kari. Kadang-kadang juga jadi klik pat jungi kemudian balang.